Dreaming of becoming a doctor, study MBBS at NMC and WHO recognized universities in Bangladesh, Nepal, Uzbekistan, Kyrgyzstan and Timor-Leste at a fraction of the cost in India. From admissions and visas to education loans, Good Shepherd handles it all. Visit Good Shepherd Shillong today. Kibor polet ka Nongstoin police station ha ka janmit jong ka laipoi tarik unaitung arja arpun rio kila kem yo Golding Star thong ni arpo ars nam karta na kli yo Nongstoin halor ka jing kdo don kni penyap yo ba elben karbani bat penmen saw ye ka kong selderes karsen tio nolor ka jing kno bolara bori ka Khun jongki ka badang khat pras nam karta kumban chukro bagani ka jingja ka basngo kai kala ja ka por kumba arbaji men step jong ka laipoi tarik unaitung arja arpun rio ha ka Shillong Mail Porsohsat West Khasi Hills District. Habakran sikilat pathay kubor SP ka West Khasi Hills District uba HP khar kongor uli thu bayaw teu brio la yok kem hadin ka jing thwet ka bajur dagi pulet ringkat ka jing arab ki dekhot ka VDP CNE laong bah ka jing toket u Golding Star ula pla baswa bandrung jubor sa yeng ha ka te ka miet ula ot ya ka boarding electric hadian kata ula mat ki arngot ki syukurim kat ba ki dang thia da ki tiar nap ka bakham hadian ka lawanra ka jing yap no jong ba elben bat ka jing man saw jur ya ka kong selderes hadian katai laong bau teu brio ule lam jubor ya ka Khun jong ki syukurim sa ka wei ka klaw hasnong selai yo khen ka badad marjan bat ka Shillong Mail Porsohsat Hendrai ha ka por kumbal lai beje jadmit ketika samla kala yo ban pet krat kat bau Golding Star udang thia lengai bat kala poi sok sala yeng bat yamanta kadang don ha civil hospital Nongstoin Kajing toket kala lap bau Golding Star ude ubele Shong lok bat ketika Khun jong ki syukurim balaong bakadaw jong ketika jing mensaw bat jing peniap ka dei namar ba udom ya ka kemi baru kupa jong ka namar ba Kim Shah ya u ban ya Shong sa lang bat ka Khun jong ki nakaliang ki pulet kila yo ban kurup ya ketiar ka bala pendon kam ha ketika kamrunar ringkat bat ki we ki saki sabut ki bakdo sa ka jing don kti jong u bat lalap ru bau teu brio udon bantah ki we pat ki mukadama kamrunar Kipulet kila register mukadama persya u hapok ki kendon shispa lai shispa khandai shispa khatpra bat shispa saupo jong ka bharatiya nyay sanhita BNS bat ka jing toket ka babnya kadang ya chekhman la yor ya kan ka FIR mo na I Khun chinrang jong ni ki victim amot but ni la register ya ka case hapok ka ki kendon shispa lai shispa khandai shispa khatpra shispa saupo jong ka BNS de ni hadin ni layo ini ni kam chong that ni layat ni layat but ni sedang menyuat mempelong research ringkat bagi Shillong bagi BDP but hakapor kumba arsitek lai biji ni yo information ba ini ikun jom ini ki arngut ibadan kat prastam kerta ilawan pai Shillong Mail Porsohsat Hadin bila wan pai kumneru I ong nila power wood ki officer jungi udan tu uwe berang dan tu spot ni apa backup show but ni lap ya I ba I ong bajing gajing toket ni lap ba I ong ba ila like ke keti jong ni uwe utau live partner jungi mo u bagerteng Golding Star thongni ubulang arts nyam kereta but ni Hakata kapor pengilak toket I ong ba ilaj pet hakapor ba ni udang yo thia hata ko ka klau ti ka jing ka kumnu ki position ni kalong ba mas dan gani ka jingja ka kum ka statement jing itu I kena I balawan pa I ong ba hadian ba uni ba wa rai I raya lam I sha hoin ki klau ka jong ho geshan par marjan itu sha slay yo ken but hadian kata la pen shong ta but hakapor ba uyo thia uni non accuse mo Golding Star thongni ini I khat ini kong ba khat rasnam karata Khun jong ini ki am ki victim ila yo la dan pet but hagaju kapor ru ila wanra bat kdi snan ni kata ka ta ka white ka long ka wei ka daw mo ki on ka matchet ti kini ka matchet ka bala penengkam banda thombor ban attack ikini ki armut ki victim ti bad haju por hadin kata din bila wan rai betul nakaliang jungi nila seize yang ni ka weapon but bala produce the ini I kong ba khat presnem do ong bala syara au ni hi 11 partner jungi Golding Star but hangtai ni assist lengkat ru ka jington lang jong ka forensic team
ka forensic team ka bala study ya kani ka PO but yarap ini kumnu bangin gather ya kini ki evidence no ki evidence ki balong tongkam ha balong crucial ba but kumta hadin bala depsis ni la pha mi iru ban le ya ki ya medical Northern Civil Hospital dia ka medical report ka jong ita yang kumi mah bekat perasaan kata iom ba ka syudan ki minor scratches apa ka kejat ki bong itu jumi but yang mentah ki admit apa civil hospital Northern nomor ki kwa ban observe ye nomor bagadan ka low BP tu ye dia makian minta yang dan syah apa civil hospital dia kata kecilnya wajungi yau tahu seram tahu accuse semua ubang nila identify calling star thong ni nila identify you nila persiang mai panwan ni penungkam ni sources ki VDP Brushnong but hakpor kumba prabje ki don gini ki kulit ki jongi ki ba nila buk nak ban le ni ke kam ban wat you mo ban wat you nong le kam sniu you accused person but hakapor kumba prabje jong ka met ka ba live jong met jong ka live huai tarik ni nai ban nyu arja kun reu la yo ban bat yo ni na po yo di hadian bing la yo ban na kli yo ni la maran u stanat ni la detain but ni la arrest you but haki jing docket ki jongi ni la pa or u kubur ba ula le chete ki men bi mo but ula persang ru ban wa forceful entry apa ketika PO ma place of occurrence ti kata ka jing le ju ya ni la lap u om ru ba ula pom ya kaniki violate ma ban pelip ya lain apa jong ka yen ti ba kini ru ni la yo ki saki ki sebut bakaladan syah jing syah kata ba ula pom ki ki wires Patru bagadan ru kesain bakidan hi forceful entry apa kajingkang ti alor kini kila naka statement ke juru ngila la ban corroborate but ka ta kajinglap juni apa ka ta jaka ka ba dan ni kajinglap comes ni ka place of occurrence but hadin kata ru ula om tu bau larung hapo yin but hadin kata ti la dan kata kajingja tu kakam but musai lam no ye ka kenapa syati ke jaka ka ba selayo kan kabai hading ketu la la kan ti kani ke jingkem ji kelong jong yo tu nong le kams ni calling star kelong tang hapo arsa utama lembaga jinya trelang jong ki shnong military shtong lagi police jong ka Northern PS ru jinya lam jong additional SP jong ko hasils is ini ki special team jong ni special set kemudian kadang-kadang ru VDPC ni baru nila la benda simkia lang benda haduk ni yok kem ni u nong kam sniu ti kumban syuban ru ni breu ni accused person nu calling star kalong ba ni la judon case tank tu ski wi jaka mo ski wi district but uni ula ya dan ru kata kajing Ïa-Shong but ini kong bakat prasna karata kunjung ni ki armut ki bala Shah assault but ka kat kum kejing docket jungi kejing lap kejung tolong ba kini ki pa jungi kena kim so tanat real ki long oppose ya ni ka relationship kejung jungki no ula Ïa-Shong ni katu kan ni banai ndrei ki la don katu kan ni pade tayo ei ba umju ki la Ïa-Shong separate no ki khamsha shu ni ki pa ba ki gon wan bani Ïa-Shong lang ti kat kum ka jinglap ke jing docket ke jong ni kani ka investigation haru kani report ni lap ba kani ka mo ka ki on ka kani ka motive no ke jing tumu ke jing u kolomba balik de kani ka kam kolomba u dom ye kini ki pa jong ni knaru namar baki kim sha yo u bo ni Ïa-Shong lang bat khun ke jong ki he ti halor kani ti usa lekban le kani ka kam uja siteng mien hakpor begini ki armut kinang tia hakpor shibji siteng arbji ye but
lorong kamera bola strike iki bagi layo ki fatal injuries no di ba albing ru lakram no bagi komponen seldaris kasante bang dan mentah jing sumar to migrants mo ti kani ketika kat kum ke jing toke jing hadu mentah ni dang ni layo ni la establish shi ki sakhi ki sebut but ni don ru evidence bagi new ba calling start ni ba arsenal kerta ting uhi accuse bala le ya kani kam but ke investigation ke jongi kadang ya cekhamat ki seizures ki bangi la le baro na ke PO na ketiar ke bala yo bensis ke tu weapon ke penengkaman penyap ya ni ba alben karboni ben tomboro ye consideres kasentil kani ke weapon ni happen pa forensic examination but borok ki evidence ki bangila collect di sabti ni pa ki sport forensic lab panle ya ka examination but hading betul ni sa and continue show ke investigation pat ke jongi di kani kalong adu ke bangila yo adu mentah but ya uni ubrio pementang yang sa forward de support court produce u court but in sa pandu police custody Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka sharp plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya